Me sngew jingud haba nga ïam. Me long u nongpyntngen jong nga. Haba nga tlot me pynshait bor. Me long u nongpynkhiah jong nga. Kumba me leh na mynbarim. Ha ka kamra kaba haneng. Sa shisien pat to thaw thymmai ïa ka lyer bneng ha nga Trai to ai. Me long jingshai lynti jong nga. Me long ka bor bad jingïada ba ngan ïalap ïa ki kam phylla. Mynsiem Bakhuid to theh buk ha nga. Me long jingshai lynti jong nga. Me long ka bor bad jingïada ba ngan ïalap ïa ki kam phylla. Mynsiem Bakhuid to theh buk ha nga. U nongïalam jong nga me long. Hapoh dohnud jong nga to shong. Katba jingim jong nga ka dang sah. Nam bad burom jong me ngan ïai phla. Me long jingshai lynti jong nga. Me long ka bor bad jingïada ba ngan ïalap ïa ki kam phylla. Mynsiem Bakhuid to theh buk ha nga. Mynsiem Bakhuid to theh buk ha nga. Ha kaba nyngkong eh nga pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw eh ïa U Blei, uba la plie kane ka lad ka lynti lyngba ka Good News Channel jong ka Jingïaseng Samla KJP Synod Sepngi, ba ngin ïa shah shkor ban ïa phylliew jingmut bad ban puson ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por. Nga pynpaw ruh ka jingsngewnguh ïa ka komiti kaba peit kaba khmih ïa kane ka channel, ka Christian Multimedia Committee, kaba la ibit bad shaniah ha nga ban sam ïa kane ka jingbam bad ka jingmynsiem na ka ktien jong U Blei ha kane ka por. Bad nga ai khublei ruh ïa phi baroh ki para bangeit bad ïa baroh ki paralok ki para mynsiem kiba ju peit ïa kane ka channel ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai bad Nongpynim jong ngi Jisu Khrist. Bad nga ngeit skhem ruh ba baroh ngi don ïa ka jingangnud ba U Blei un kren ha ki mynsiem ki jong ngi haba ngi shah shkor ïa ka ktien kaba khuid ka jong u. Ka jingduwai jong nga ha kane ka por ka long ban ai ba kane ka ktien ka jong U Blei kan ïoh jaka ha ki dohnud ki jong ngi. Para bangeit ba ïeit, ha kane ka por ka khubor ïa kaba ngin ïa puson lang ka long na kawei ka bynta kaba ngi lah ban shem ha kane ka Testament kaba rim. Kata ka long ha ka kitab Genesis, naduh ka lynnong kaba 25, ka dkhot kaba 19 Bad ngin pule ki jingjia baroh haduh ka dkhot kaba 33. Bad hashwa ba ngin ïa poi sha ki bynta ba shakhmat, ngin pyndem lang ki jingduwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, sa shisien pat A Trai ngi ainguh ïa me na ka bynta kane ka por kaba me la pynïoh ïa ngi kane ka lad ba ngin ïoh ban shahshkor ka ktien ka jong me. Isynei Trai ban plie ki shkor kiba kynja mynsiem ki jong ngi, ba ngi lah ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong me. Ïarap ruh ïa ki jingmut jingpyrkhat ki jong ngi, ba ngi lah ban puson ïa ka ktien ka jong me. Bad ruh ban ai ha ngi ka dohnud ba ngi lah ban pdiang ruh ïa ka ktien ka jong me. Shimti ïa ka por kaba dang sah, naba ïa kine baroh ngi pan ha ka kyrteng U Nongpynim jong ngi Jisu Khrist, naduh mynta shaduh ki bymjukut ruh. Amen. Para bangeit ba ïeit, kumba nga la ong mynta, ka khubor kaba ngin ïa puson lang ha kane ka por ka long kaba ngi lah ban shem na ka kitab Genesis, ka lynnong kaba 25. Bad lada ngi pule naduh ka dkhot kaba 19 ter ter. Bad lada ngi pule kane ka jingjia, kane ka dei ka jingjia kaba la jia ïa ki arngut ki shipara kiba la kha synrap, kiba long ruh ki khun ki jong u Isak, bad kita ki long u Jakob bad u Esau. Ka kyrteng Jakob hi ka wan na ka ktien Latin Jacobus, lane ngi lah ban ong na ka ktien Hebru ruh Yakub, kaba mut ba bud na khongdong. Katba ka kyrteng Esau pat ka wan na ka ktien Hebru Esav, kaba mut u byrben shñiuh. Hooid, ïa une u Esau la ju tip ruh ïa u kum u Edom. Bad kane ka jingkhot Edom ïa u ka don ruh ka jingïadei bad ka jingïasoh ïa katu ka jingjia kaba u la die noh ïa la ka jinglong hynmen ka jong u ha u Jakob tang na ka bynta ka jingbam. Bad lada ngi pule ka Genesis ka lynnong kaba 25 ka dkhot kaba 19, la ïathuh ba u Esau u dei uba nyngkong bad uba la mih noh na ka kpoh jong ka kmie. Bad une u long uba saw baroh shimet kum ka jaiñkup ba u shñiuh. Bad ki la khot kyrteng u Esau ïa u. Ngi lah ban ong ba kane ka jingjia ka dei kawei na ki jingjia kiba kren shaphang kata ka jingïasuk kaba khraw eh ka ktien ka jong U Blei hapdeng jong kine ki arngut shipara kiba la mih na kajuh ka kpoh jong ka kmie kaba kyrteng ka Rebeka, bad kiba dei ruh kajuh ka rta namar ba la kha synrap ïa ki. Kumba nga la ong mynta, uba nyngkong u dei u Esau bad une u Jakob pat u dei uba bud ïa u Esau, uba bat ïa u na ka khongdong jat jong u. Bad lada ngi pule ka ktien ka jong U Blei ngin shem ba u Jakob u la don kumba 60 snem ka rta ha kaba la kha ïa kine ki khun. Bad shuwa ban kha ïa kine ki khun ruh, U Blei u la dep ban ïathuh lypa ba kin don ki artylli ki jaitbynriew na ka kpoh jong ka Rebeka. Lada ngi pule ka Genesis ka lynnong kaba 25, ka dkhot kaba 22 bad kaba 23. Bad haba kine ki khun ki la sdang ban heh ban san, ki la sdang ban rangbah, ki don artylli ki jingjia kiba la pynbitar ïa u Esau, uba long u hynmen jong u Jakob. Bad lada ngi peit ïa kine ki jingjia, lehse ka lah ban long ha ka jingim ka jong ngi ruh, lada ngi ngat ïa kum kine ki jingjia, ngin jin da long kum une u Esau hi, ba ngi lah ban dap da ka jingbitar ïa kaei kaba la jia. Ngin peit khyndiat ïa kine ki jingjia. Ka jingjia kaba nyngkong ka dei kane ka jingdie noh ïa ka jinglong hynmen, kaba la pynbor ïa u Esau ban die noh ïa ka jinglong hynmen ka jong u. Bad lada ngi pule ka ktien ka jong U Blei ha kane ka kitab Genesis ka lynnong kaba 25, naduh ka dkhot kaba 27 ter ter, ngin shem ba la ïathuh ha ngi ba la don ha kawei ka sngi haba u Esau u la wan na ka lyngkha, bad haba u la thait, u la jrem ka met, bad u Jakob u la shet ïa ka jingshet ka syrwa. Bad u Esau u la ong ha u Jakob ba un shah ïa u, ba un bam ïa kata ka jingshet, ïa kata ka syrwa, namar ba u la thait palat. Bad ka ktien jong U Blei ka ong ha katu ka dkhot kaba 30, bad u Esau u la ong ha u Jakob, to shah ïa nga ban bam, nga kyrpad ïa me, na kata kaba saw saw, naba nga sngew jrem eh. U Jakob ha kane ka por um shym la ai da kaba suk ïa kata ka jingbam. Nga lah ban pyndonkam da kane ka ktien ba u la blackmail pynban ïa la u jong hynmen. U ong, to die noh ha nga ha kane ka sngi ïa ka hok ka jinglong hynmen jong me. Une u Esau haba u la pyrkhat ïa kata ka jingong ka jong u Jakob ban die noh ïa kata ka jinglong hynmen ka jong u Esau. Bad haba u pyrkhat ïa kata ka jingthait, ka jingjrem bad ïa ka jingthngan, u la ong, ha khmih ngan sa ïap noh bad kan myntoi aïu ïa nga kane ka hok ka jinglong hynmen. Bad u la mynjur ban die noh ïa kata ka jinglong hynmen ka jong u da ka jingblackmail ka jong u Jakob. Nga hap ban pyndonkam da kane ka ktien phareng, nga tharai ngi ïasngewthuh baroh ka kyntien blackmail. Bad haba ngi ong blackmail, ka long ba ngi shim kabu. Ngi shim kabu ïa kiwei pat namar ba ki donkam ïa ngi. Bad kane ka blackmail ka dei kawei na ki atiar jong ki riew shim kabu kiba ki ju pyndonkam na ka por sha ka por. Ka lah ban long ba dei ma ngi hi ruh kum ki Khristan ngi ju leh ïa kata. Lane ngi lah ban long ruh kiba kylla sohpdung ha kiwei ban shah blackmail. Bad lada ngi ju leh, ngin kynmaw ba kane kam dei ka mon ka jong U Blei. Namar ba ngi tuh noh ïa ka hok jong kiba lui lui. Bad kaba ar nga kwah ban ong ne ba ngi ruh ngi hap ban long kiba husiar. Ngin ïaid kum kiba stad. Namar kin don shibun kiba lah ban pyndonkam ïa kane hi kajuh ka atiar ban blackmail. Bad ngi lah ban ngat ha ka jingriam kiba kum kita. Bad ha kine ki sngi, ïalei para bangeit ba ïeit, ka jingriam kaba shyrkhei haba ka dei bad ka jingblackmail ka dei ïa kata ka emotional blackmail kaba ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi ruh. Bad ka dei kawei na ki jingriam kiba shyrkhei kaba ngi kum ki bangeit, khamtam kum ki para samla, ngin hap ban husiar bha. Bad bun ruh kiba la ngat ha kane ka jingriam lyngba kane ka jingstad science bad ka juk kaba mynta, lyngba ka jingpyndonkam ïa ki social media kiba pher bapher. Bad ki ngat ha kane ka jingriam ba shah blackmail. Ngan ym pynjrong ïa kata, bad ngeit skhem ki don shibun ki jingjia kiba ngan ym lah ban jer ïa ki hangne, bad nga ngeit ba ngi ïa tip ïa kum kita. Bad don ruh ki kmie ki kpa lehse ki hikai la ki jong ki khun naduh ba dang rit da kaba blackmail ïa la ki jong ki khun naduh ba dang rit, lehse ka jingbymtip. Kum nga nuksa, lehse ki phah ïa kano kano ka kam ruh ki hap ban ong, lada phi leh kumta kumta ngin sa ai kata kata kaba phi kwah. Lane lada phi pass bha ka exam ngan sa pynthied ïa phi kata kata ka tiar. Bad kane ka long kaba ka jinghikai kumba ngi blackmail hi. To para bangeit ba ïeit, ngi sngewthuh hangne ba une u Jakob u pyndonkam ïa kane ka atiar ban blackmail ïa la u jong u hynmen, ban shim kabu ïa kata ka jingthngan, ïa ka jingthait, ka jingjrem jong u hynmen jong u. Namar u la sngewthuh ba u la kwah ban bam ïa kane ka jingbam. Bad kumta u Esau kum u hynmen um banse ban die noh ïa la ka jinglong hynmen ka jong u ha u Jakob uba long para jong u. Kata ka dei kawei na ki jingjia. Kaba ar pat ka jingjia kaba ngi lah ban shem hangne, kaba la pynsngewsih shuh shuh ïa u Isak ka long kaba u la duh noh ïa ki jingkyrkhu jong u kpa jong u. Bad kata ruh ka long da ka buit poh jong ka Rebeka kaba long ka tnga jong u Isak. Namar ba ka kwah ba u kpa un ïoh ban kyrkhu ïa u Jakob. Hooid, ïa ka jingshisha lada ngi pule ka ktien jong U Blei ngin shem ba u Isak u kham ïeit ïa u Esau. Namar ba u nang ban beh mrad bad ban wanrah dohskei ïa u. Lada ngi pule ka ktien ka jong U Blei ngin shem ïa kata na ka kitab Genesis hi ka lynnong kaba 25, ka dkhot kaba 28. Hynrei u Jakob pat u dei uba jemnud bad uba shong ha la ïing trep, lehse bad la ka kmie, u ju don man la ka por ban pynlut por bad la ka jong ka kmie, bad kumta kane ka kmie ka jong u ka Rebeka ka kham ïeit ïa u Jakob. Bad kane ka jingjia ruh ka la pynlong ïa u Esau ba un ong ïa kine ki kyntien. U ong ba ki sngi ban ïam briew ïa i pa ka la jan, kaba mut U kpa jong ki u lah jan ban ïap ruh. U ong ba ki sngi ban ïam briew ïa i pa ka la jan. Hadien kata ngan da pynïap noh ïa u Jakob. Pule Genesis lynnong 27 dkhot 41. Bad kane ka la pynlong ïa u Esau ba un isih ïa la u jong para. Namar kane ka jingleh ban duh noh ïa ka jingkyrkhu ka jong u kpa. Bad ki dei shisha ki jingjia lehse kum ki briew ngi lah ban don ka jingbitar, ka jingdom, ka jingbuhshun. Kumba u long u Esau. Hynrei ynda ka Rebeka ka la tip ïa kata ka la phah ban phet noh ïa u Jakob sha u Laban u hynmen jong ka, kata u kñi jong u Jakob uba don sha Haran. Bad lyngkot eh ngan shu ïathuh hangne ba u Jakob haba u la poi ha Haran u la shongkurim ïa ka Leah bad ïa ka Rakhel. Bad lada ngi pule ka lynnong kaba 29 ngin shem ba ha ka jingshisha u Jakob u la ïeit eh ïa ka Rakhel. Ka ktien jong U Blei ka ong kumta. Genesis 29, ka dkhot 17, 18. Ba u Jakob u la ïeit eh ïa ka Rakhel. Bad kumta u la trei shitom 7 snem khlem bainong ei ei ban shakri ïa u Laban na ka bynta ka Rakhel. Hynrei ynda la dap 7 snem kumba la ïakut, u Laban u la shukor ïa u Jakob da kaba u la pynshongkurim jubor ïa ka Leah bad ym ïa ka Rakhel. Bad u la dei ban shakri biang sa 7 snem ïa u Laban ban ïoh ïa ka Rakhel. Para bangeit ba ïeit, hangne ngin shem phi, namar ba u Jakob u la shukor ïa la u jong u hynmen la arsien. Bad kata ka jingshukor ïa kiwei ka wan kylla ruh ha ka jingim ka jong u. Ba u la shah ban shukor ha u Laban. Namar ba ngi la shukor ïa kiwei, kiwei ruh kin sa shukor ïa ngi. Bad ha ka lynnong ba 30 dkhot 25 u Jakob u la pynpaw ha u Laban ba u kwah ban leit phai noh sha la ka jong ka ïing, sha la ka jong ka jaka, sha ka ri Kanaan. Kata ka jia hadien ba u la don 12 ngut ki khun shynrang bad kawei ka khun kynthei. Ryngkat bad ki jingdon jingem ïa kiba U Blei u la kyrkhu kyrhai ïa u. Bad nga shu ïathuh lyngkot lyngkot para bangeit, phi lah ban pule hi. Ka la don ka sien ba u Jakob u la phet tuh na ïing jong u Laban. Bad u Laban u la beh nadien jong u. Bad u la lap ïa u hadien hynñiew sngi lynti ha u lum Gilead. Bad hangne ruh lada ngi pule bha ïa ka ktien jong U Blei ngin shem ba ka don ka jingïateh jutang hapdeng u Laban bad u Jakob. Bad kata ka jingïateh jutang ka long ka jingïateh jutang na ka bynta ka jingïasuk. Ka dkhot kaba 43 bad 45 haduh 55. Bad dei na kine ki bynta ruh ba la sot ïa kawei na ki rukom ban pynwai, ïa ka jingkyrkhu pynwai, ïa kaba ong to U Trai un da khmih thuh hapdeng jong nga bad jong me haba ngim ïadon shuh markhmat paralok hi. Ha kata ka jingpynkhreh ka jong u Jakob ban kynduh ïa la u hynmen uba la shukor, ka la don ka jingpynkhreh kaba khraw bha bad kaba don ruh ka jingma, ka risk. Nyngkong eh u Jakob u la phah shuwa ïa ki nongsyntiat. U la phah ki spy sha ka ri Seir. Haba kine ki la ïakynduh ïa u Esau ki la wan phai pat sha u Jakob. Bad ki da ong, u hynmen jong me u la wan tan ïa me bad 400 ngut ki rangbah, lem bad kane ka jingïathuh ka la pynsheptieng eh u Jakob. Bad u la leh ruh ïa kawei ka strategy, nga lah ban ong ïa ka buit ka jong u. Namar ka jingsheptieng, ha kaba u la pynbynta artylli ki kynhun ki briew jong u ïa ki jingri ki jong u, da kaba u pyrkhat ba lada u Esau u wan ban shoh pynïap lane ïaleh ïa u, lada ki shoh ban pynïap ïa kawei ka kynhun, kawei pat ka kynhun kan ïoh ban lait im. Phi, ka jingpyrkhat kaba ngi kwah ban puson hangne para bangeit ba ïeit ka long namar ba u Jakob u la leh shukor naduh kaba sdang. Kata ka jingshukor ka la beh kylla ïa u da kaba u la sheptieng shikatdei eh ban kynduh ïa u Esau. Bad ïa kane ngin shem na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 32, ka dkhot kaba 11 bad 12. Lada ngi pule kito ki bynta ngin ïohi ba u Jakob u la sheptieng shikatdei eh. Bad ha kata ka miet haba u Jakob u la duwai ha U Blei, u la dei ban ïaleh ruh ïa u angel U Trai ha Peniel. Bad dei hangne ruh ba la pynkylla ïa ka kyrteng ka jong u na u Jakob sha u Israel, lynnong 32 dkhot 18. Bad na ka kyrteng jong u kum u nongknieh jubor, lane u nongknieh bor jubor, supplanter, mynta pat sha u nongjop bad u nongïakhun lympat bad U Blei, u wrestler. Ha ka step kaba bud u Jakob u la dem languh haduh hynñiew sien, tad haduh ba un da poi hajan jong u Esau. Lada ngi pule ka lynnong ba 33 ka dkhot kaba 3. Bad u Esau u la mareh ban kdup bad piam ïa la u jong u para. Bad baroh arngut ka ktien jong U Blei ka ïathuh ba ki la ïaïam. Bad lehse nga lah ban ong ba kane ka dei ka emotional part jong kane ka jingjia. Bad lehse lada ngi don markhmat ha katu ka por, ka jingïashem jong kine ki arngut shipara, u Jakob bad u Esau, bad ngam artatien ba ngi lah ban jaw ummat lang. Mutdur hadien da ki phew snem ba kine ki shipara ki la jngai iwei na iwei pat. Bad ryngkat bad kata ka jingsngew ba ka don ka jingïashun hapdeng jong ki. Bad kaba u Esau ruh nyngkong u thmu ban pynïap ïa la u jong u para lada u ïakynduh. Hynrei hadien da ki phew snem mynta ki ïakynduh biang. Bad lada ngi mutdur haba ngi peit kum ïa ki movie, ïa ki film, ngi lah ban ong ba kane ka jingjia ka dei ka happy ending. Ngi lah ban ong ha ki rukom thoh drama ngi ong ka comedy. Ka dei ka jingjia kaba kut da ka jingsngewbha. Ha ka jingshisha ka la dei ban long ka tragedy, lane ka dei ban long ka jingjia kaba sngewsih. Kane ka jingïashem biang ka jong u Jakob bad u Esau ka la long ka jingjia kaba seisoh, kaba kmen, kaba pynklet noh ïa kiei kiei ki barim. Ka dei ka jingjia ha kaba ka jingïeit ka tlep lut noh ïa kiei kiei ki barim, ïa ki jingïashun lane ki jingbuh shun. Kumba nga la ong mynta, lada jin ma kan dang da kumwei pat, da ka dei ka tragedy, kane ka jingïashem ka la jia long pynban ka thma hapdeng jong kine ki arngut ki shipara. Hynrei kaei kaba la pynlong kane ka jingjia ba kan long ka jingjia kaba kmen? Namar ba kine ki arngut ki don ïa ka jingïasuk. Ka dei ka jingïasuk kaba la pynkylla khongpong ïa kiei kiei baroh. Bad para bangeit ba ïeit, ha kaba ïadei bad kane ka bynta ba ngin ïakren shaphang ka jingïasuk lane ka jingpynïasuk, ki don saw tylli ki mat kiba lehse kiba ngi lah ban pyndei ha ka jingim ka jong ngi, kaban long ka jinghikai na ka bynta ka jingim ka jong nga bad jong phi. Lyngkot lyngkot eh, ka mat kaba nyngkong, ka jingïasuk bad kiba ngi la pynsngewsih, ka dei ka lynti ba ngin mad ïa ka jingïasuk bad U Blei. Ka jingïasuk bad kiba ngi la pynsngewsih, ka dei ka lynti ba ngin mad ïa ka jingïasuk bad U Blei. Lada ngi pule bha ha kane ka jingjia ngin shem ba ha ka lynti kaba u ïaid u Jakob ban leit ïakynduh ïa u Esau, katba u nang ïaid ha ka lynti, u la ïashem bad ka kynhun jong u angel U Trai, bad ha kaba u la khot kyrteng ruh ïa kata ka jaka ka Mahanaim. Genesis 32:2. Phi, ka long kaba eh ba ngin wad ïa ka khmat ka jong U Blei katba ngim pat don ka jingïasuk bad kiwei. Ka long kaba eh ba ngin duwai ne ba ngin pan ei ei na U Blei lada ngi dang pynmong ne pynsngewsih ïa kiwei. Ngan ong biang shisien, para bangeit ba ïeit, ba ngi kwah ban don ka jingïasuk bad U Blei, ngi donkam shuwa ka jingïasuk bad kita kiba ngi pynmong lane ngi pynsngewsih. Dei hadien ba u Jakob u la rai ban ïakynduh ïa u Esau ban ïasuk, bad dei hangta ba u la ïakynduh ïa ki angel jong U Blei, bad u la ïakynduh ruh bad U Blei. Ka jingïashem ka jong u Jakob bad ki angel ha ka lynti, ka jingleit ban ïasuk ka jong u ka don la ka daw. Bad kata nga ngeit ka long bad kaba kwah ban hikai ïa u Jakob ba lada u kwah ban ïabeit bad U Blei ne ban mad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei, donkam ruh ban ïabeit lane ban ïasuk bad u hynmen jong u. Ngin ym lah, para bangeit, ban im da ka jinglong kawei lane shitylli bad U Kpa jong ngi uba ha bneng, lymda ngi lah shuwa ban ïa im kawei lane ban ïa long shitylli bad ki para briew. Ha kawei na ki jinghikai u jong U Jisu, ha ka jingïathuhkhana halor u lum, lada ngi pule na ka Gospel Mathaios ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 23, 24, ngan pynpule, ka ong kumne: Namar kata lada me ainguh ïa la ka jingainguh ha ka duwan, bad hangta me da kynmaw ba u paralok jong me u don ei ei ban mudui ïa me, to ïehnoh hangta ïa ka jingai jong me ha khmat ka duwan, to khie leit noh ruh ba men ïasuk shuwa bad uta u paralok jong me, ynda kumta te men sa wan ainguh ïa ka jingai jong me. Para bangeit, ka jingkylli ba ngi pule kane ka dkhot ka long kane. Ka lah ban long kane mo ka daw pleng ba ki jingshakri Blei ki jong ngi ki long, ngi sngew ki bym da don jingmut. Ki kam jong ngi ki long ki bym seisoh ei ei. Ki jingduwai jong ngi ngi sngew kumba ki sahkut tang ha shiteng suiñ. Ngim ïoh ïa ka jubab. Bad ka daw ka don hangne. Kane ka jinghikai kaba kordor ka jong U Jisu, Mathaios lynnong ba 5 ka dkhot 23, 24, ka ong, lada ngim pat lah ban ïasuk bad kita kiba ngi la pynsngewsih, ka long lehnohei ba ngin wanrah ïa ki jingainguh ki jong ngi ha U Blei. Ki long lehnohei ki jingduwai ki jong ngi. Ki long lehnohei kita ki jingpyrshang ki jong ngi ban shakri ïa U Blei. Hato don na pdeng jong ngi lehse kiba ngi la shah pynmong ha kiwei bad ngi don ruh ïa ka mynsiem ban revenge, ban kput? Lane ma ngi don na ka jingmut jingpyrkhat ba ngin wad ïa ka kput? Bad para bangeit ba ïeit, ngan ong kane ka por ba lada ngim pat lah ban ïasuk bad kiwei, ka long kaba eh ruh ïa ngi ban ïasuk bad U Blei. Ka mat kaba ar, ka jingïasuk ka dei na ka mynsiem kaba pdiang ïa ka jingbakla. Ka jingïasuk ka dei na ka mynsiem kaba pdiang ïa ka jingbakla. U Jakob u tip ba u la leh bakla ïa la u jong u hynmen, u la leh beiñ shisha shisha hi, u la knieh ïa ka jinglong hynmen, u la pynduh ïa ka jingkyrkhu na u kpa jong u, u la tuh noh ïa ka hok kaba u hynmen u dei ban ïoh. Mynta u sngewthuh ba u la bakla bad u donkam ban leh ei ei na ka bynta la u jong u hynmen, bad u donkam ruh ïa ka jingïasuk, u donkam ban pan map. Kumta u la pynkhreh ïa ka jingai sngewbha ïa u Esau kum ka dak ban pynpaw ïa ka jingkloi jong u ban pan map lane ban pyni ba u la bakla. Ki jingai kaba la thoh hangne ki long kiba khraw shibun eh lada ngi pule na ka ktien ka jong U Blei. Ki jingai ki long 200 tylli ki blang kynthei, ki blang shynrang 20, 30 ki ut ba ai buiñ bad ki khun, 40 tylli ki masi kynthei, 10 tylli masi kyrtong, 20 tylli ki kada kynthei bad ki khun. Bad ki don kita ki dei ki jingai kiba une u Jakob u la pynkhreh ban ai na ka bynta u Esau. Kine ki jingai ki dei tang kum ka dak ban pynpaw ba un ong ba nga la bakla. Bad ha ka rukom jong ki Jiw lehse, haba ki sngewthuh ba ki la leh pop bad ki donkam ban siew ïa ka dor ka jingkñia. Haba ki leit ban kñia ka duwan, ban kñia ka jingkñia ainguh na ka bynta ka pop, ki hap ban siew da ka dor kaba rem. Bad une u Jakob hangne u pynpaw ïa kata ka jingbakla ka jong u, lane u sngewthuh ba u la bakla. Bad kumta u pynpaw da kine ki dak ban ai ïa u Esau uba long u hynmen jong u. Para bangeit, ka jingkylli ka long ïa ngi pat kein, para bangeit, kumno? Ngi lah mo ban pdiang ba ngi la bakla? Bad haba ngi la bakla, ka lah mo ba ngin ong ba ngi la bakla? Ka long kaba eh shisha, la ka long ha ki kam pyrthei, la ka long ha ki jingtrei jingktah jong ngi, bad ruh wat ha ki kam balang, bad ha ka jingshakri Blei, ha ka jingïadei para bangeit ruh. Ka dei kane ka jinglong ba ngim lah ban pdiang wat ïa kaba ngi la bakla ruh. Ba ki sa mih ruh ki jingïapait, ki jingïapra ha ki longïing longsem, ki jingïapait ïapra ha ka imlang sahlang, ki jingïapait ïapra wat ha ka balang ruh. Namar ba ngim lah ban pdiang ba ngi bakla. Ha kawei na ki bynta jong ka mathematics, ki jingkheiñ, ha ka geometry, ki la ju hikai ïa ngi ba ka jingjngai kaba lyngkot tam hapdeng jong ki ar tylli ki point u dei u straight line, u dei u line ba beit. Kane kajuh ka principle ka lah ban apply ïa ka jingïadei ka jong ngi ki briew. Ka jingïadei kaba jan tam hapdeng arngut ki briew u dei u straight line. Bad uta u straight line u dei nga la bakla. Tang ba ngin shu ong, "I am sorry," ba ngi la bakla. Bad lada ngim lah ban pdiang ïa la ki jong ki jingbakla, la ka long bad ki para briew ne bad Blei ruh, ka jingkhang jong ka jingïasuk kan ym plie lano lano ruh. Kaba lai, ka mat kaba lai, para bangeit, ka jingsngewrit ka dei u shabi jong ka jingïasuk. Ka jingsngewrit ka dei u shabi jong ka jingïasuk. Bad lada ngi pule kane ka bynta ka jingïashem pat de ka jong u Jakob bad u Esau, ka jingpynkhreh ka jong u ban leit ïasuk, Ngi ïohi ba ha kata ka step kaba u Jakob u la ïakynduh Esau, u la nguh, u la dem haduh hynñiew sien, haduh ba un da ïakynduh ïa u la u jong hynmen. Lada ngi pule na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 33 ka dkhot kaba 3. Ka jingnguh jingdem ka dei ka dak jong ka jingsngewrit. U Jakob u la pynrit ïa lade ha khmat la u jong u hynmen. U pdiang ïa lade kum uba la dei ban ïoh ïa ka jingsneng namar ka jingbakla ka jong u, ba u la long u nongshukor. Bad kane ka jingsngewrit kaba u Jakob u la pynpaw ka long kawei na ki shabi ban plie pat ïa kata ka jingïasuk hapdeng kine ki arngut shipara. Dei ban siew da ka dor ban ïoh ïa ka jingïasuk. Dei ban siew da ka dor ban ïoh ïa ka jingïasuk. Bad kata ka dor ka dei ban pynduh jait ïa ka jingsarong, ban pynduh jait ïa ka jingsngewmeng, ïa ka mynsiem ka jingsngewkhraw, lane ba ngin ong ba kaba leh ma ngi kaba dei beit, lane kaei kaba nga kren ngam treh shuh ban kylla. Bad ka ktien jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi ha ka shithi u Jakob ka lynnong ba 4 dkhot ba 6, ba U Blei u ïaleh pyrshah ïa kiba sarong bad u ai ïa ka jingaiei ha uta uba sngewrit. La ka long bad ki para briew ne wat ïa U Blei ruh, kan long kaba eh ba ngin poi sha ka jingïasuk lada ngi don ka mynsiem kaba sarong lane kaba sngewheh. Bad ka mat kaba khatduh, ïa ka jingïasuk la pynskhem da ka jingïamap. Ïa ka jingïasuk la pynskhem da ka jingïamap. U Jakob u la kwah ban kynduh ïa u Esau, ym tang ba u kwah ban shu ïasuk lane ban shu ïathuh ïa kiei kiei kiba u la leh mynshuwa. Hynrei kaba kham kongsan kaba u Jakob u kwah ban ïashem ïa u Esau, u hynmen jong u, nalor ka jingïasuk, hynrei kaba u kham kwah eh ka long ba un ïoh ïa ka jingmap. Lehse kata ka jingïapïam ka jong ki, u Jakob un jin da la ong, ko baba, sngewbha ban map ïa nga, nga la bakla. Bad u Esau ruh u la jubab, nga la map ïa me. Bad ka jingïamap ka dei ka nongrim kaba kongsan tam ha ka jingpynïasuk ne ka jingpyndait biang ïa kano kano kaba la dukut, ïa ka jingïadei kaba la dukut, lane ka jingpynbha biang ïa ka jingïadei kaba la pait la pra. Ka dei tang ka jingïamap kaba lah ban leh kumta. Ka jingïamap hangne ka khot lang ïa baroh arngut, ïa u nongleh bad ïa u nongshah leh ruh, ym shiliang shiliang. Lada ka long tang shiliang, yn ym lah ban ong ba ka la ïasuk. Ka jingkdup jong u Esau ïa la u jong u para ka pynpaw ba u la map ïa la u jong u para. Bad kane ka jingïamap, para bangeit ba ïeit, nga ong ïa phi, ka dei ka nongrim kaba khraw tam jong ka jingïasuk. Ba ngi kwah ban don ka jingïasuk bad no bad no, ngi donkam ban klet noh, ban map noh ïa kiei kiei kita kiba ngi la leh bakla. Bad haba U Jisu u hikai ïa ka jingduwai jong u, u ong, naba lada phi map ïa ki briew ïa ki ryngkang jong ki, U Kpa jong phi uba ha bneng ruh un map ruh ïa phi. Hynrei lada phim map ïa ki briew ïa ki ryngkang jong phi, U Kpa jong phi ruh un ym map ïa ki ryngkang jong phi. Bad haba ngi, bun sien haba ngi duwai ka jingduwai U Trai, ngi pule ka Gospel Mathaios ka lynnong kaba 6, ka dkhot ba 9 haduh 13, ngi kut haduh ka kyntien ba ong amen. Hynrei lada ngi pule ka dkhot kaba 14 pat de, ka don ka jinghikai kaba khraw shaphang ka jingïamap. Bad haba don ka jingïamap bad ka jingïasuk, ngi lah ruh ban ïohi ïa ka dur ka jong U Blei, kata ka dei kaba sngewtynnat. Haba don ka jingïamap bad ka jingïasuk, ngi lah ban ïohi ruh ïa ka dur ka jong U Blei. Ha ka Genesis kaba 31, dkhot 10, la thoh kumne: Bad u Jakob u la ong, em, nga kyrpad ïa me, lada shisha nga la shem ïa ka jingsngewbha ha khmat jong me mynta, to pdiang te ïa ka jingai sngewbha jong nga na ka kti jong nga, naba na kaba nga ïohi ïa ka khmat jong me. Naba na kaba nga ïohi ïa ka khmat jong me, ka long kumba nga la ïohi ïa ka khmat U Blei haba me la sngewbha bad nga. Ki dei ki kyntien kiba sngewtynnat, para bangeit ba ïeit. Haba ïohi ïa ka khmat jong me, ka long kumba nga ïohi ïa ka khmat ka jong U Blei haba me la sngewbha bad nga. Kaba mut, haba me la pdiang sngewbha, me la map, me la klet noh ïa kita ki jingleh kiba rim ki jong nga baroh, nga ïohi ïa kata ka dur ka jingïamap, kata ka jingïasuk ha ka dur khmat ka jong me, nga ïohi ka dur ka jong U Blei. Paralok ba ïeit, lada ngi kwah ban ïohi ka dur ka jong U Blei, ngin leit sha kita kiba ngi la pynmong, kiba ngi la pynsngewsih, bad ngi pan map na ki. Bad haba don ka jingïamap, bad haba don ka jingïasuk, ngin sa ïohi ka dur ka jong U Blei. Ka don kawei jingjia ha kaba kawei hapdeng ki news hapoh Amerika, ha ka 17 tarik u Jun 2015, ka don kawei ka jingjia, ngan shu ïathuh lyngkot, kaba ki ai kyrteng da ka heading The Charleston Church Shooting. Ka don ka jingsiat ha kawei na ki ïingmane kaba kyrteng ka Emanuel African Methodist Episcopal Church, ka balang hapoh South Carolina. Bad kane ka jingjia ha kaba ka la don ka jingsiat pathar ïa ki briew hapoh ïingmane. Bad ha kaba la ïap khyndai ngut ki briew. Bad ynda haba ki la wad ban tip bniah ïa kata ka case, ki la lap uta uba siat u dei uwei u samla uba dang 21 snem ka rta. Bad une u samla u wan sha kata ka jingïaseng, sha kata ka ïingmane. Bad u la shim bynta ruh ha ka Bible study ka jong ki. Ki briew, ki para bangeit ruh ki pdiang sngewbha ïa u, pynban u la siat ïa ki. Bad ar sngi hadien, kine kiba ha ïing ha sem jong kito kiba la ïap, ki hap ban wan ha khmat ka ïing kashari ban ai ki jingmudui, khnang ba yn lah ban pynrem ïa une u briew, ïa une u khynnah samla. Nga shu ïathuh lyngkot, bad ha kawei na ki kot khubor ka Washington Post, ha ka 19 tarik u Jun 2015, la ïathuh ba uwei pa uwei na kita kiba wan, na kiba ha ïing jong kita kiba la shah siat noh, ym shym don uwei ruh ban mudui pyrshah ïa uta u samla lane ban pyni ka jingdom. Hynrei ki la map ïa u. Bad ki ong ba ngin ïa duwai na ka bynta jong u. Bad kawei na kita ka dei ka Nadine Collier. Ka dei ka khun jong kawei ka longkmie kaba la 70 snem ka rta, ka Ethel Lance. Bad kane ka Nadine Collier ka ong, "I forgive you." Nga la map ïa phi. Bad da ka sur kaba ïam, bad kaba sngewmyllung. Bad ka la ong da ka sur kaba ïam, bad kaba sngewmyllung, ka ong ba phi la shim ïa kaei kaei kaba kordor tam na ka jingim ka jong nga. Mynta ngam lah shuh ban ïakren bad la ka jong ka kmie. Ngam lah shuh ban kdup ïa ka. Wat la katta, nga la map ïa phi. Bad ba U Blei un isynei ban map ruh ïa phi. Bad kane ka jingjia ka dei ka jingjia kaba kham phylla. Bad bun ki la lyngngoh ïa kane ka jingjia. Ba kat kata ka jingjia kaba ngi lah ban ong ka dei ka jingjia kaba ym lah shuh ban map. Ba shu siat pathar ïa ki briew. Hynrei baroh kine kiba ha ïing jong kito kiba shah pynïap, ki don ïa ka mynsiem jong ka jingïamap. Bad ha kane ka por ka jingkhot ka long ïa ngi ba ngin long ki atiar jong ka jingpynïasuk, para bangeit ba ïeit. Ba ma ngi hi shuwa ngin peit sha lade, ïoh ngi don ïa kino kino kiba ngi la pynsngewsih, kiba ngi la pynmong, kiba ngi la kren sniew, kiba ngi la bishni, bad kumta ter ter. Ka donkam ïa ngi ba ngin shim ïa ka sienjam ba ngin ïasuk noh. Bad ki don ki longïing kiba la pait la pra. Ka don ka jingpait jingpra namar ka jingïapher jingmut, ka jingbym pyndem hapdeng u kpa jong ka ïing bad ka kmie jong ka ïing. Lane ka lah ban long hapdeng u kpa bad ki khun bad kumta ter ter. Donkam ban sop ban spaiñ biang, dei tang da ka jingïasuk. Ha ka jingïatrei ïa ki kam ki jong U Blei ha ka balang, ki jingïaseng samla, lane kiwei kiwei pat ki bor balang, lehse ki don kino kino ki jingbakla ha ka ktien ka thylliej hangne hangtai. Hynrei to ngin long kiba kloi ban map bad ïasuk noh. Bad ai ba ngi ruh ngin long ki atiar jong ka jingpynïasuk ha ki shnong ki thaw, ha ka ri, ha ka jaitbynriew. Ym ban shu pynshit ba ngin long ban man ka daw jong ka jingpynïashrut ïano re ïano. Kane ka long ka jingkhot, para bangeit, ha kane ka por. Ka khubor kaba ngi ïakren ha kane ka por ka long shaphang ka jingïasuk. Bad kumba nga la ong mynne, ba lada ngim pat lah ban ïasuk para briew, ka long kaba eh ba ngin ïasuk bad U Blei. Bad dei na kata ka daw ha kane ka por ka jingkhot ka long, ai ba ngin shim ïa kane ka challenge ba ngin wad ïa lade, ngin kylli ïa lade, la ngi la don ne em ka jingïasuk bad ki para briew, la ngi kloi ne em ban map ïa kiwei. Bad ba kata hi kan long u shabi pat ïa ngi ba ngin don ka jingïasuk bad U Blei. To U Blei un kyrkhu ïa kine ki khubor na ka ktien kaba khuid ka jong u, na ka bynta ka burom jong u. Amen. To ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, sa shisien pat Trai ngi ainguh namar ka ktien ka jong me kaba ïa pynkynmaw ïa ngi ba ngin long kita ki atiar jong ka jingpynïasuk. Ba ngin ïit ïa lade, A Trai, ïa ki don kino kino, A Trai, kiba ngi la kum pynmong, ngi la pynsngewsih, ngi la kren sniew. Ïarap ïa ngi, A Trai, ba ngi lah ban pynrit ïa lade, ba ngin pyndem rit ïa lade, A Trai, ba ngin sngewthuh ïa la ki jong ki jingbakla, ba ngin kloi ruh ban pan map, A Trai. Namar ngeit skhem ba lada ngim lah, A Trai, ban ïasuk bad ki para briew, ka long kaba eh ba ngin ïasuk bad me keiñ, A Trai. Hooid, A Trai, ïarap ïa ngi ba lyngba jong kane ka khubor kan ïai pynkynmaw ïa ngi, A Trai, ba ngi don ïa me U Blei uba map ïa ngi. Hynrei ngi donkam ruh ban map shuwa ïa kiwei. Isynei, A Trai, ki khubor kiba ngi la ïoh ha kane ka por. Map, A Trai, ki ryngkang ki jong ngi baroh. Naba ïa kine baroh ngi pan ha ka kyrteng Nongpynim jong ngi Jisu Khrist, naduh mynta shaduh bymjukut ruh. Amen. Ka buaid jong ka ai, ka jingaiei, ka dap biang, ka dap kyrhai, ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi Jisu Khrist, ka jingïeit ba, kaba maya, kaba phylla, kaba map ei ka jong U Blei Kpa, lem ka jingïasyllok kaba pyntngen, kaba pynshngaiñ, kaba pynshait por ka jong U Mynsiem Bakhuid, ba kine lai ki jingkyrkhu ha uwei U Blei kin ïoh ban shong sah ryngkat bad ngi iwei pa iwei, naduh mynta shaduh bymjukut.